Hello viewers or subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Perlok kene ka kshat kelakurit lane ka kelakurit fol kalong ka kshat ka ba itnat bha harut jong kene ka kshat ka don ru perlok kene ka klau hangi hapo jong kene ka kshat perlok ka don ru ka thwei ka ba jliu bha kane ka kshat parlok kadon ha wa rilang hakasnong lau bertun ka bahap hapoka Houston West Castle District Kam seneng jong kato ka kshat parlok kadon kane ka wa kane parlok kade ka wa rilang pet ka umru kalong ka basngur clear parlok harut jong kane ka don kine kilum pet parlok kine kilum kilong kina itena pat pada bibak ban wan kai kilak ban wan kai sekali ka jaka kalong ka jaka ka itnat ha parlok lok mentang lapoi hang ne ha yan jaga badon ding soki kene ka ding soki parlok ka don ru ha yan rut wa namar ngasih tenrang plat parlok dan kek wa yang ne soki pat ngata cang kai biasa sikang buat nung mentah perlok namar ngaladep kitso ngan bamso swa piui perlok neuso umpada i thanre piui udang sautang malu mala dia mentah perlok ngan bamso swa parlok namar ngelawan kai hakane ka jakat teng ngan her kaino dia parlok parjor ki bape cakane ka video ka jonga menta ngelapoi hang ne halenti ngamut ban let phaino saying sakan mau parlok lada 4 subscribe cakane ka channel ka jonga siop ha subscribe te parlok parjor baro ka video tangkat to kalakut
lada pempat subscribe hakan ka channel ka jonga singa bha subscribe singa bha banyak klik yung bell icon singa bha ru parlok banyak like ban share lem si parlok ki jongku khnang banganang yo mensim ban penmi susu ya ki wepat ki video ki ba internet ha kublai sibun parlok la page ya kaneka video